khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Delhi High Court ha ka sngi Palei ka 5 tarik u bnai Jylliew 2026 ka la kyntait ban sngap ïa ka dorkhas kaba la wanrah halor ka jingsngewkhia halor ka suk ka saiñ kaba mih na ka jingkhot jong ka Cockroach Janta Party ban pynlong ïa ka jingïakhih ha Jantar Mantar ha New Delhi ha ka 6 tarik u bnai Jylliew ban dawa ban ïeh noh kam ïa u Myntri ka tnat pule puthi jong ka sorkar pdeng u Dharmendra Pradhan halor ka jingbymlah ban pynbeit pynïaid ryntih ïa ka eksamin. Ïa kane ka jingkyrpad la leh da ka Save India Foundation kaba la kdew ïa ka jingkyrpad ban bishar kyrkieh hakhmat ka ïing bishar u Justice Saurav Banerjee bad u Amit Sharma, hynrei ki la kyntait ïa katei ka mukotduma. Ha kaba sdang jong une u bnai, u nongseng jong ka Cockroach Janta Party u Abhijeet Dipke u la khot ïa ki nongkyrshan bad ki samla pule ba kin ïasnoh kti lang ha ka jingïakhih jong u ha Delhi. U Dipke u la kyntu ruh ïa ki nongkyrshan ban ïadon ryngkat bad u ha ka kad liengsuiñ ha ka 6 tarik u bnai Jylliew. Ka Cockroach Janta Party, ka seng kaba la pynkhih da ki samla ha ka social media, ka la khih win naduh ba la seng ïa ka bad la kyrshan ïa ka da kiba bun ki riew paidbah. U nongujor ha ka jingkyrpad ka jong u u la pan ban phah ïa ki lad jingïada, jingpynbeit bad ka jingpynïaid ïa ki paidbah ha ka kad liengsuiñ IGI, ka jaka ïeng metro bad ka jaka rung surok bah. Ka la pan ruh ïa ka jingbthah na ki bor synshar ban khang lad bad ban pynbeit, ban pynneh ïa ka jingshongsuk shongshngaiñ bad ban pynthikna ba ki jingtei ba kongsan bad ki jingshakri ba kyrkieh kum ki hospital, ki station rel, ka ïing bishar Supreme Court bad ka ïing bishar High Court kin treikam khlem da pynthut ïa ka jingshngaiñ jong ki paidbah. Ka dorkhas ka kynnoh shuh shuh ba ki katto katne ngut ki jingthoh online kiba ïadei bad ka jingpynkhreh ki don ïa ki khubor kiba pynkhih win, ki jingbyrngem ban pyrshah ïa ki bor pynjari aiñ bad ki khot ban pynthut ïa ki jingtei paidbah. Ka kynnoh ruh ba la pynshlur ïa ki nongïashim bynta ban ïalum paidbah bad ba kum kane ka jingïalang lada ym pynbeit ka lah ban ktah jur ïa ka jingshngaiñ jong ki paidbah, ka jingïaid lynti jong ki kali bad ka jingpynbeit ïa ka jingïada ha Delhi.